The area is very huge. KHASI kalarai ban Plie ya ke Jaka Pule ya ke Rukom ai Dawai Kynbat Tynrai halom Sohpetbneng. Aba ai jengkren sikila patai khubor hadian jong ke jingelang jong ke executive committee hinin kesengi u chief executive member jong ke KHASI iba penya sings e milaong baga council kanya syakhamat ban khot ya kinu ki shlam jeng hikai ki bala pentibet agaban penya ya ki center ki ba ai jeng sumar Dawai Kynbat. Ilaong pat ba ki don kam ban pendep ia ka jing pentrei ia ki pipe bat ka jing tei ia ka yeng shong ki nong ap chokidar haswa ban Plie ia ka ni ka Jaka Pule UCM la ong shu ba ka council ka don jing tmuru ban bu ia ka laboratory ha ka tei ka Jaka Pule gila shimru ya karai na ke isi ban Plie no shen ya ti ka KHASI traditional medicine institute ke jongi hang ti pot lum Sohpetbneng kepada ladep ban pentrai menta sa stang katu kat ni ki sanitation work kum ki ka umbam di ban penpoi ha ni ka institute nang ta ke yin sa jong chukidar bat kiwi ki kam ki barit baria badak sa batang shudap kini nyok ban Plie no ya kathi